Naduk ki por ki ba mensyuang ngelai i ba ki ba bun teli gini ki jing ki surok ki ba teng teng ki dei penban tang ki ban pendik ya kali kawan juga pai ba ka bakta ka kamai ka ji juga pai ba ngelai i ba kum kini ki jing ki surok kim ju i poi shunu shunu kam tam li lei ki ba lapun ki de ki political party ki ba dei ki isu ki ba shuya keren hapo surok tiki ai ka ba ngakwa man ong menta kalong ba naduk itu ki por mensyua ngelai kum komot fran declaration ngelai kum kini ke reservation policy ngelai kum kini ki jimpen bit pai ba ki ba harukom ki ba ong ba ki dei ki issue ki ba kata yu pai ba henry ladangi pek binya ba baladangi pek ba ya ki jingi ki jong ki brio ki ba pen ki apo surok kam doni ai kata kanong rim la ni kata ka foundation namar bun sien ki sudai betang ki jimpen bit pai ba ti menta ngilai i ba ya kani ka jing pen ki pai ba na ka por ki kta ya ka lek kawan jo ki khna school jong ki khna college jong ki nong tre nong kta ki nong le yo le hat bat kum tar ter bat ru ki kali ki badi ban ya kum ka mon ru kim yo shu ban ya ha ka lenti ke baki di ban ya tang na ka daw baki mi kini ki jing ya ki leni ki jing ya pai ba leni ki jing ya kita ki mengilak manong ketin nong wei ketin pareng ki protes ki hartal ki demonstration bat kum ta ter ngilai i ba nadu msyua ki lad don teng kini ki jing pen ki apo surok ke bakta shisha ya ki pai ba bat kene ka dei kata ka serious violation of human rights dei tang ba ka dei ka serious violation of human rights and dei ru ka kata ya ka fundamental rights lani kata ka hok kabala benshet kabala aibor yang ikat kum ka constitution jong kari India kumta ka supreme court ru kala ai ka ruling ba kinu ki pen ki ba pentut ya ka lek kawan ya ka yat ke yang jong ki pai ba kalong unconstitutional namar ba balai ba ka kta ya ki pai ba ka kta ki economy lani ka yo ka kot jong ka jela ka kta ru ya ka daily life lani kata jing im ka baman ka sngi jong ki brio tesa ko wei ru habami kum kini ki jing ya ki hapo surok khamtam ka kta ru i ginong lek nong wan namar ba kidon ni kita ka fear psychosis lani ka jing sheptieng ban lek jing lek wat lada ki dei ban lek ya ki kam ki bakerki bat ban si ban lek yang dei shubut dalam mi ki jing kul marbat ke ai ka banja ya ki pai ba ke ai ka banja menu ban kit kle te kum ta kum gini ki jaj harta lani ki jaj demonstration ki ki jing pen ki hapo surok ngi condemn ki bri ke badang don ni ki jing mut jing perkhat ko biang ngi di ban condemn ku mi gitu namar ba belai ba kakta ya ki imlang kesalang kakta ai ka syong suk syong san kakta ai ka yo ko kot kakta ai ka human rights leni kata ka hok long beriu man beriu bat ka constitution juga ri India ru kam ai bor ban le kumta namar ba habang idon kanu ki isu kadon menta ka ba ki ong ka tin nong wei dependence mighty dun the sort leni fulom ulong kham klain bor ban ya ki jing ki te haba kini kinong yalam ki bakam ile de ki de kinong yalam haba kidon kinu ki jing ka ba kata yu pai ba ke ka ba kila ban le kalong kila ban le de kita ki diplomatic ways lani de kita ki lat kelenti ki ba pendik lani pentut yu pai ba andre ke ne ke jing ki hapo surok ngitip babarabor kam juan rayu so namar ngilai i kumba mensyuaru ki jing ki bubun mo ki shu pendik kai ki pai ba ki shu pendik kai ya kali kawan ki kata kakta ya ka economic activities jong ka jong ki brio ka wanra ru ga jing ma ka wanra ru ga jing sheptieng ka wanra ru ya ka kumbaki lalong hi ki kisnem ki bumenshua kala wanra ru ya ka jing ya jing ya kan at ni ka jing ya sha bom sha tiet sha sho don ki baja slipar don ki baja tapmo don ki ba don kiba sya kawang tear gas don kiba sya kan syaj umbat kum ta ter namar ba kini kidei ki kiba penitenat ya ka imlang kasalang ti haba ngiyo ikinong ilam bade kiba shupen shit ya ki paj bhur hilani ki paj ba ban mi syakman kalong ki ba kum ki right minded citizens jong ka jela meghliang di ban denounce dan ingim dei ban krisyan kumi kita namar ba belai ba ngi suthu khambha ke ke ba day hok bat ka badai biang na kamta jungi ku manglaong menta depend is mightier than the sword haba kwa ban yaki la ban le marweiru dakalat kelenti namar ba
haba phile da kalat kelenti haba phile da kalan kebumut ba ki ba skor ki don henry ban syupun ki upai ba syupun sem ya ka por ke jungki syupun du sngi bai belas sngi ki syupun du ya ke ba kta ya ka long yeng long sem bat ki imlang sa lang bat kumtar ter ti ku migini ki jing khot demonstration public hartal seleni kini ki protes hapo surok kalong ke bom internet bat kalong ke ba le ya ka tang de ki briu ki ba omdon ya ka ta ka platform henry ki baladon ni ka platform ki de ban le de ki wei ba de ki lat kelenti nang ba kanong manra ya ki jing ya ki ba batru ya ke imlang salang batru ke yai ke yang banum pentut namar ba kani sisen bala pentut ke yai ke yang jong pai ba kamut kani kala infringe ya ka fundamental rights jong ko constitution jong kri india te tang kini tong ini perkhat ba halor kani konong rim